ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangang pa xiao ki jikus lai Ka Jingpule ni kitab jong Prophet AMOS kalanong ka bapra ka dekhot saw hadu riu kendai hadu khat ar hasngap phi ki ba thombor yak ki ba kerdu phi ki ba le ben le kho iki raitong jong kari phi ki ba kali lano sha unsep unai thamai bangin yo dino yaw keu bat sakasabat paddi bangin dub yo terwa yaw keu da ka ba penduna thau yak ka epha da ka ba pen hedor yak ka shekel da ka ba le thok e gitara jur ngin yo ban thiet igi baduk takipisa bad ya ki ba kerdu tang dagi juti sijur wat yo skop keu ngin yo di ai hatu kari kanom kenyu na kani ka daw kad ubashong haka unom yam smusi hatu maka borok kawai kan phalo kum kanai kan at kan them kum kawa ijem te hakata kasngi utrai bleu ong ngan pensep ya kasngi hamar steng sngi bat ngan pendum teleu ya kaperthai hamar basai sngi ngan pen kala jing yam brew kita masa jumpi ki surwai kin kala suryam ngan pen penjan berni yak singkai jongpi bat ngan penlendum ya ka khli baro ngan penlong ka jing yam brew kumbayam ukun marwai hadu bakut kan long kasngi ka bakthang hakmi kisngi gin poi utrai blai ong habangan pha kanem snew hakari kanam daiken kanam snew jingbam ne ka jing kerdu henrei kanam snew ya ka tien utrai yen sa syang makia na duriau sha duriau na shatei shadu mingi kin sa phet lamwer ban wat ya ka tien utrai horket kinom syam ya ka tien jong utrai ka Jingpule na gospel kat kum MATHEUS kalanong ka bakhandai ka dekhot khandai hadu bakhat lai ujisu lami nangta bat kat bau dang yaj le iu breu bakerteng MATHEUS bau syong ha ka yeng ap krong musur jong ulong ha to bot yanga MATHEUS ulayeng jot bat ulabot ya kat bau jisu dang syong bam ha yeng jong bon kinong krong ka jana bat kinong pop kilawani syong lang bat bat ki senran jong i parisi gali yo iya kani bat kilaong ha ki senran jong balai shaw no hikai jong phi uya bam lang bat kinong krong ka jana bat kinong pop jisu le sngaw liak eki bat ulaphai kitien ki bakoi bakhya kim don kam nong pen khya henry tang ki bapang ken kiwat kamot ayu ka ne ka jingtho ya ka jing i sin ai nya kwa om ya ka jing knya na ba ngam shem lawan ban khot iki bahop henry ya ki bapop ka gospel jong trai